Wat kren Hindi, wat kren phareng mo, company. Kane ka dei Khasi. Right, right. This is Storyteller London. Ka phone ïa nga la lut battery. Ai, ka phone ïa nga. Ngan phone. Phone ïa no? Phone ïa actress ne actor de. Ap, ap. Ngan law shuwa bad kane ka tohmoh phi. Ba lehraiñ phi ba kren phone ba sha ong ki briew ba matam nep. Good, good, great man. Take whatever you want. Number पर कॉल कर रहे हैं, वो या तो पहुंच से बाहर है या अभी बंद है। कृपया बाद में फिर से प्रयास करें। आप जिस नंबर पर कॉल कर रहे हैं, वो या तो पहुंच से बाहर है या अभी बंद है। कृपया बाद में फिर से प्रयास करें। The number you are calling is either Wat kren Hindi, wat kren phareng mo, company. Kane ka dei Khasi. Please try again later. Right, right, great, great. Ka company kam ïohsngew phi kren phi nangtu. Hap kren beit. Balei? Da ha Assam company mobile ki long ban kren Assamese. Hapoh Kolkata ki long ban kren Bengali. Ha ri Khasi ym long ban kren Khasi. Kaba dei, nga ruh nga sngewdei ïa kata. You are great, great. Wan kren kop shane, mano ba sngewthuh? Ngi dawa ïa kane. Ba kim dei ban leh shane khmat. Ïa ngi ruh dei ban kren da ka ktien Khasi. Khnang ban ïasngewthuh lang u rit u ria, u bieit u them. Nalor ba ka network kam long. Ka wan ïa kren ak Hindi, ka wan ïa kren ak phareng shane. Sngewsat pynban. Ka network mynta. Jio ruh kajuh, Airtel ruh kajuh. Long flop internet. Long tang ban call.